Banyak bandan biang happening jopi kum dia. Bat piru pia poi sekali ke jaga ban syak skor iktin jong play ban mani ban yoro i dry. So kemen dia ke ta ke jing IT ke jong pi ban i bakat no ba pi pi yo play. Amen. Pi wan sekali ke jaga ba pi je la dia na pi yo play. Amen. Ai ngut yo play ba dari ba je la dia kata la Shanghai te po restoran. La le cha pi la di sha. Wah, la kham tam tim tai la bun ba yang lan yang tu ba pi. Lali disha situ kilan wa re ai go you play kamilet re piwan paching ni jaka bat ngi pidang subhar ani ko pori pwp baro akar teng jong Jesus Christ anget pidang yaiwan pidang isan pidang longrang ba pidang yo shibun ki jingkai tin jong play kenang ma piru pilong ke jingker kui ki we bat kwa an pidang subhar ani ko por ki porlok ba yet ki ba khmi ki ba pet life ha ani ko por ki pidang subhar piru kumjo anget pinai ko por ke jong pi hot ngi sutu pila bandan ha pidang jong ka kam ke jam Pidan cibun ki wah bapi di ban le handai ai kapor jeng pi masih katukat nepor nganget kanong ke jingker kui pi bapi sak skor gani ka tien ke jong blai bat pi ru nganget ma pin ya simbentan nem bat ngi ha gani kapor bangi kat bing nang yo ban sakri dry bat ni kapor ni ne pai no na ka tien ke jong blai bat nganget piara ai ka bible ke jong pi kanang wat piara ai ka bible okay I babun pira ai kakti mo ba pira ai Bible tila dan apreng jong pi klem ra ai Bible what's ngorem mo yo piang ni nga klem ra ai Bible sibet wan wen sim jeng penram jaka bermi nani jaka ra jeng lai lut sibet penbanwan de sim jeng penram ari ai men sim pi ba man ga por pi wan se jeng sekri film lien ban ra lang ai Bible kai ka daw nomor bangin yo ban pej ka khot Bible teng teng la shania apalat mo bakadan ke TV hang ni tadi nomor kata bala display kini ki Bible verse pila banok lai inang te la biang kamlong kumta ngidan kam banyi ihi dal ki jong ki khmat ki jongi baka jong ke Bible kenang bang la ban tho bala man underline baka la bani rap ingi sibun ba hanget next pindawan jeseng pinira kumta amen iro joy mo bangi wan sa kaying ke jong try ta kadingi haban sim serious mo ya ketien ke jong ble nambala let school kadawat na pedeng jong pi ba pidele school pi ngal let bit kumto ngamra kot ngamra plakon dan ban le am ta nakiet hi la sakawang nakiet hi la sabe wala nong upgrade la sabe lupai mada kom no yorong tu sa kelas ru na kelas ru high best but baro sisngi bat score sorry miss miss no sorry yo punishment ti ubli unum ai punishment ningi hande ke jing du nong galong ka jongi hi hala ngimra ai ka tin jong ble habangi wan sa jese iro joy Teng kerman galong kom ta next mo pinira ai ka Bible jong pi tingin pai no ne ka por ine pe ke jing hikai na ka tin ke jong ble bat ha kani kasi kwa banikai pi syapang kani ka wei ka kentien ka boong ha ka kentien Greek kata ka kentien pos kai kentien pos PHOS ka kentien yo pos ha ka kentien Greek hari kim jukon no pos pat ki keno apat fos ma ki keno kom no fos kom bangi babun sien ma ha jakau pi ngi ano fi ma babun ngi la mlien ban kren kom ta te gidan ki basau tenat dan ki bamsau tenat ya kata ka kentian ba yo pi la pan kelafi ma kata ngala banong ka syong ka jingsngo handrai haba ngapuli pat kani ka kentian Greek pat hai ka kentian PHOS pos bangi keno handrai la keno pat deka amde pos la keno pat keno fos mo ti ke ke jingmut jong kani ke jingmut jong kani ka kentian mo kani kentian pos bangi ngi online fos but ya kata ka kentian la syam hai bat babun sien namar bangim suthu ke jingmut kala banwan ra ru ke jing suthu bakla ha ka tin ke jong ble bat kumta ba ngimyo ke jingmut ka basisa ya ke ei butrai wang bat ngin kan mau ya kani bai ka Bible khasi kham tho ha ka kentien aglani kala badong ke ka Bible maka original Bible ka kham tho a kentien khasi la shu translate ka na ka tin Greek na ka Greek la translate cha phareng bat kumta na ka English pat la translate ru saka khasi te dari makata bangi puli kentien khasi ngidan kamru Gidan kamru ban pulie yaki ka original ngala banong ne ei baka kawan kenang bangin suthu ya ka jingmut ke jongka but ka original ya kata kentian asyam he ngine pet ningkong do kata kade ka gospel jong Yohanes lenong ka bapra hakar khot ka ba khatar gospel jong Yohanes lenong bapra khot ka ba khatar ka tin jong play ka ongkom ni anda kom ta u Jisu ulai thu khana pat haki udong ngalong ujik shai jong ka prathai uta bawan buat ya nga onam yat ha ka jingdom handai unyo I ya ka jingshai jong ka jingem hangni sa hisian ngan puli biang ka tin jom le kong ni anda kum tau Jisu la ya thu khana pat haki
Udaong kata la Hashem na gospel jing honest lenong ka bapra kadkhot ka ba khadar. Gospel jing honest lenong bapra kadkhot ka ba khadar. Anda kum tahu Jisu la yathu khana pat haki. Udaong ngalong ujing syai jong ka perthai. Yang ni kadan ka kentian ka baong bau Jisu ulai yathu khana. Mo Jisu la le yu hang dia ulai yathu khana. But habang apuli ya ke Bible lam ngasyam daktin pareng pat ka klam ong bau Jisu uyathu khana. Mo hadi kaktin pareng ko ong bau Jisu ulakran lan ong and then Jesus spoke. Bible pareng kong and then speak Jesus sang take on the KJV and the puli daga KJV per kong and then when Jesus spoke lani anda o Jisu ulakran. Uklam ong hang tay ba dakapareng pa mo and then Jesus spoke to them again in stories. Kaklam ong to biyathu khana stories. Hang ni ke Bible kasi kong anda kumta o Jisu la yathu khana. Mo di hakajing bakla no eka translation teng am ngala wan ong kan wanra no gajing stu bakla bar kajing mut ke bakla. Mar kajing em kajungi kibriu am ngi em da kata ke bengi osngau ba ke bengi yo i. But ka actions kajungi lani kita gijing le ajungi kum kibriu ngile ke bengi yo i ba ke bengi yo osngau. Yang ti hang ni la ong ba yathu khana kan ja yu hakajing mut perkhat ke jangpi. La ong yathu khana pin sngo kum no. Dong itu khana dong dai itu khana ka bomot ani sengu tenat ba kata kajing itu khana di nem abang itu khana ka bomot thia ro gamlilei dong itu khana la da ngam pediang ya karu gamlilei hari kaktin jong blai ka klam ong bo Jisu itu khana ka ong ba Jisu la ong Jesus spoke bomot ulakran ba chisin ba blai ukran ka bomot ukran ne kajing sisa ukran ya ke ka badai kam dai kajing itu khana lada ong itu khana ta ka bomot chisin langala abon ong ba menor la judan iba adeng bat i kongret kila ikendu ha kata ka jaka mo kata ka deke ka jing itu khana handrei u Jisu khram itu khana de ngap ko pat ba ngan itu khana ngai pi nga am nga di jing sai Jisu khram rom da de ka Bible lam kam dei ka jing itu khana iroi try ka Bible ka dei ka jing sisa ka dei ka truth kadai kata ka jing sisa kadai kata ka Bible laong bala dei ka bala persat man sim do blai bat ka long jing em bat ka ai jing em ru kani kam dei ka jing itu khana yero itwa ta ka dau judai ban ya thu khana kitien jong blai hab ban ya thu ege ya ka jing sisa jong ka kitien jong blai de den mar kata babun kibriu ki thu khana ka kitien jong blai namar be thu khana den mar kata babun kibriu ki othia jing sang namar blai ka dei ka jing thu khana namar babun sinong kran loong skap ko pra banget skap ko parlok ngan ya thu khana pi na ka Bible ubriu be osmo bri thu khana talong ya la shupun e jebor justi tu la sai utau nong kran lai thu khana na ka Bible ukran tu kran han ha ka dur jang thu khana jayu baro yo thia te ha ka ni ka por ngam kwa ma pi baro ban ni pin yo thia pin pet mat amen namar ngak lamon hang ni ban thu khana ngawan ban ya thu ya ka tien jong ka jing sisa na ka tien ke jong blai ero itwai mat kam ju ri ki bapet joma pi wat yo thia wat switch no ya ka to ka ayu ka jong pi wat ong bangan change no ban pet chawai ma up sipang sipor pin se yo ka khubor ka babas ba ma pin se yo ka tien ke jong blai ka balong ka jing bam ki man sim ka jungi hang ni Jisu ong biang sisingan puli ma hang ni ka ong yathu khana ngan ong su yathu khana ngan pandem kam da ka tien ka badai anda kumta Jisu ulakran pat haki kan tho da kata kan tien kan ong da kata kan tien kan no anda kumta Jisu ulakran pat haki udoong ngalong ujing syai jong ka perthai hang ni ka tien jong blai haba ka ong ngalong ujing syai Jisu haba ong ngalong ujing syai kata ka kan tien jing syai hang ni kata da ka tien Greek kamot pas kamot yo pas kamot hang ni Jisu ong ngalong upas jong ka perthai mo ulong we upas jong ka perthai ma ka tien Greek upanan kam ka tien pas biang haba uni Yohanes haba utho ya kani ka gospel haba utho ya kani utho ka tien Greek balai utho ka tien Greek namar ya kani ka gospel ukam concentrate lani ngala abon ong ukam pelet jingmot ya kani ka jing tho ka jungu amdei e shaki ju hari ukam pelet jingmot ban tho shaki pat ba badai ki Greek tadi namar kata lapanan kam hang ni ha ka tien Greek haba utho upanan kam da kata ka tien yo pas bat ngala abang ong da tin khasi hang ni bangan chuong kong haba ong ngalong ga jingshai jong ka perthai ka bomot Jisu ong ngalong uta upas jong ke jong ka perthai bat kani ka kentien pos ka mot yupat ka jingmot jong ka pila ban tho da tin pareng tho sha da tin pareng pos la ni fos ka kentien jong ka bomot to shine la ni to manifest to shine la ni to manifest to shine T-O-2 S-H-I-N-E shine lani
sakawai ke jembut pat to manifest. To manifest. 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 Kata di ke jembut hagaktian, nah translate dengan kekentian fast. But ya kan kentian baong to shine. To shine ke bombot ke bapen pentaba. Ban shine. Habakawan kalat ka ai ke shine. Habawan ka sengi kawan rai ke shine ka pentaba. Abang manifest ke bombot ka penpau ya ke. Ya manifest ke ke bapenpau. Sumbat menta ngadwai ke jing penkia. Barang apang kadan ke jingpang ke basapo abang ngadwai ke jing penkia ngayo ke jing penkia. Berkata ke juang ke manifest. Ke manifest mereka terai ke kam jong ke jing penkia. Nang ta de sumbat menta ngala abanong ubriu belayap. Pidwai baun mipat. Abau mipat ne ke bayap mereka tangi ong manifest. Tempat ke penpau ya ke. Ya. Kebomot kadan kabor ke baterai kata kabor ke manifest ke penpau haka pertai. Kebomot ke bapen i ya kata kabor. Gambar hapor bangi dwai ngimi i ta kabor. Handai anda pa iyo khia lani mipat de bayap ni ong ke manifest lani ke kam kata kabor. Kata ka jingmut jong kata ka gantian fos. But haba ong fos ngatip ke jingmut ceperkat jong pi ke poise pos. Ka jingmut beriu jongi sisila penan kam ki gantian bom day kumini gantian pos kumut gilara se jingmut ceperkat jongi Ti tang banculong i kana mentah tangan itu kana mentai kana biria kendian akan bawa bagadang dan kawe ke jing sekri. Bat hakata ke jing sekri gumta hi hangni hi jing sekri badang long kham sete mencuat dangrit kampat he gumni nak sedang dan ti kamera berit hang te. Bat habalong ti kamera berit bon brio bah ti kipor masendap lockdown nam lawan si bon bah ki brio. Tela khapnya bah tak to por ngadang le ke laptop ban le lyrics kentu tang lasong sedien do bagala penrit bah. Bat hakata ke jing penrit ke jang la penrit la sule tang melumela kata ka ban le laptop teh. Ti idan ki brio ki basong hang te hakmat kila song hang te khmat kila song buon bang te du lain ikum to badhakum kata kapuor kar badang dan praise and worship dak shit badang khluj ba hang ta dan bapalat air pos nga kham long briusu pai sanu sunurum long lyrics happen pen biang ka khli su pen ia oh ngakan mau sa aku tu kasi wah ni wow try kajenjar ban phat rum lok nomor public ter lyrics khap suring ben sim tetap dak kajan le dia wah, katu ketian pos, empat ni pos kamdi kejo. Wah, kini kekentian pos hang ni kedike kekentian to shine. Lani ban yo tabah. Ya, lani ban penpau ya keke kebadan. Kata kedike jengbut jang kini kekentian pos. But haba Jisu ong kini kekentian, kakwa bendepet biang sasisin ya kini. Gemar gini stres kambon hakani kekentian bu Jisu ong. Anda kum tahu Jisu lakran pat haki udaong ngalong ujing syai kapatai. Pihak ni uang ngalong ujing syai. Upendan kam kentian yo ujing syai. Tamen ta kani bawan nang ni kani jing syai nang ni pinong ni di ujing syai na ka jing syai. La syai men step on la mi kasngi pinong gay ujing syai na ka jing syai. Ka jing syai din am nginong ka jing syai. Menta men miet pindaya dada kadum pin me ka torchlight ke jong pi pinong ujing syai na ka jing syai. Ngidong, ka jing syai, ka pemut hak jing syai ru dan senrang berkentai mo. Ka jing syai, jing syai. Pi Jisu hang ni wong, ukramong ngalong ka jing syai, wong ngalong jing syai. Bat habang ipuli ni kekentian bat ka, babon sin hak kekentian kasih ke jongi. Ngisi kelumar bah namar balai, kamtam namar laju penan kami ni kekentian bat ka, dei hapadeng jong kisenrang badai kentai. Nada ong ke pemut dei, ya kisenrang, nada ong angka, nada ong perka dige, iki kentai. Mo, di hang ni pat ka Bible pareng ka klam ong badai laneka, ha Bible pareng ko ong I am the light of the world. Ong kumdu Jisu, ong I am the light. Ong kumdu the light. Klam ong I am da kekentian badai bak ong ikentai he laneshi, ba ong ikentai ni senrang, nada ong neka kasi he she dei. Mangin penan kam ta. Hang niu Jisu klam penan kam ka gantian hi lani shi. Penan kam da gantian yo I am the light. Yang di hang ni hapo ka Bible jongiru udan du dak ubahe ngalong jing syai ngalong we jing syai. Ti babuan sin namar bahaka ngala panong bahaka ka gantian khasi ke jongi babuan sin ngim juyo abha ya kan ye ka bejuong kata ka definite article mangin ong lambat nga definite article. Kaya definite article maki basu tu bahaya ke English kan irap bahaya pi. Kaya definite article kita ki article belaju pendan kam kade bet yanuri no bom judan choro kum maki.
kamtam ki balong special. Ya, dia komentar kita cibun ba ke Bible, dia pidan Bible baru ada Bible. Mo ngala balong the Bible kepada bitang jonga. Mo ngapanan kam dengan tien the kemur kepada special bitang no jonga. Ngamla ban kam ke jong pi. This is my Bible. Takadang balong the balong special. Mo komentar anuk sa no kasih ke jongi. Bengi jong umat jong susotam. Ya, umat jong no jong umulung susotam. Dia uto umat umat senrang demat kan thai ne. Umat di senrang na kan thai na. Susutam tu di senrang, hari umat pat di senrang na kan thai na. Di senrang di kan thai, hari la ai we, utau habang umat jong susutam, utau di senrang la ni kan thai ru. La juang kita di ke definite article, la ni bala ju ai ki balong special, la ni la ju ai ya kita ki bamlong pat ba. Mo ka kentin ke masuk ke balong kamno, ke bamlong pat ba. Mo ka balong badan tek tang ita. Dia habau Jisu hang ni habau uang ngalong ta ujing syai kepemut di tang mau dan chu sedaka wei pat ke jing syai. Biam hang ni habau Jisu ukran ni digantian uang ngalong ta ujing syai jong kepertai ukram ong yang digantian balong ka jing syai nomor ka babun jat ke jing syai. Mar ke jing syai kala bandai ling ba ka sngi jing syai kala banwan ling ba ka lat ke jing syai kala banwan na kanono ki sus la ning la banong la bandai no mombeti la bandai nong busa la bandai sibun ba ki jing syai. But hang ni habau Jisu ukran uang ini gantian ngalong tau jing syai jong kepertai hang ni Jisu ukran ya ke balong kencaman sem ukran ya ke balong ke ba kamdei kat kom bangi ngi sutu ya kadi ke jing syai namra babun sin habang iong jing syai ngi perkhat bet kadi ke jing syai habau Jisu uang ngalong ke jing syai jong kepertai ngi perkhat bet kadi ke jing syai namar balai la ngi puli hakata karukam ya kadi gantian bau Jisu uang ngalong ke jing syai ka bumut ka dur jong Jisu ka di benting san di bentaba dena ni pulih kisau tali gospel kadang wat ni kisenraan kyong Jisu ngim la ban pet jame kadur jong me thaba palat namar me ong badai jing sai iklamong kom ta hoi ha kitab jing pen pau anda la mi pat ni ke bayap anda ha kitab jing pipau ngi syam me kata ba yo ane sabau yu Jisu udah batai ya kadur ke jong Jisu kada tingsan kada pernai kada thaba hadu kata ba umla ban yu yo ane sudah thoi kata di kitab jing pen pau hari hang ni habau Jisu ukran pat dia kani uklam mut ya kani kata ka jing thaba kadur ke jong uklam keran ya kata ka jing tingsan kadur ke jong biang hang ni Jisu ukran habau ukran sipang ni uta ujing syai ukran ya ke babun sin mengi ko boongai pimna ngilat na kata ka jing sutu ya kata ka jing mot madin mar kata ngakwa manwanra ipi kani ke kadaw bangin sutu ya kata ko bangala ai pi ka ketin Greek pos ke bemut ke kata to shine sabar pat to manifest mo nani ban penthaba ya ke bapidan ngala bon orang kata wikintian ketika ban penthaba ya ke bapidan lani pinsai ya kata ke bapidan kata di kejingbot jong kani ke kentin pos but hang ni haba Jisu upanan kami ni ke kentin ngine pai hak de kapor ngine pet sanda Genesis lendong ke beningkong hak de khot ke ba khatsau ningkong khatsau Genesis ningkong khatsau Genesis ningkong khatsau ke Bible kong kumne ubleu lo ongru tolong kijing syai hakis het beneng man penya khlat ha pedeng kesngi bat kamiet to ai bikin long kita kidak bat ki ayom bat ikisngi bat kisnam de bat to ai bikin long kijing syai ha kata kas het beneng ya ke ban pen syai ha ka pertai ti kata ka long kum taru ti sa sisin ko apinepet ke to boong ya ke ban pen syai ha ka pertai kaju ka gentian ha Genesis ban pen syai ka pertai Jisu ruang hang ni kita ngalong ujing syai jong ka pertai kaju ka gentian ha Genesis ru ko ong kom do la thau kita gi jing syai ba kita kin pen syai ka pertai hang ni Jisu ruang ngalong uta ujing syai jong ka pertai bat haba ke ki jing pher habang ipuli habdeng jing ni ki artli dekhot habang ipuli na Genesis kani ka kran chepang bet ki jing syai ba bli la thau ye ke sngi la thau yu bnai la thau ki klur na ta de siki we pat ki jing syai bengi la bani hoi dak khmat jing ngem la bani han ri ai ngu yu blai de ba ki jing start science pat menta la bani i sate sesun beneng ba sate sesun beneng kita ki we pat ki mat beneng bengi juang la ni kita ki galaxies ki badan la ni sit ki we pi jing thau ki jong blai ki badan sate shal lor sun sate kiru ki dan la ka jong ki jing syai kombo blai lo ong bakin long ka jing syai sisa sate sesun beneng ki dan sibon ba kita ki jing syai mau la da pi kwa ban tip dia kata pi la ban pet hapo YouTube ki dan sibon ba ki ba ai ba pen i mau ka NASA ki badan ke James Webb telescope ki ba pen i jangai ba ki la ban pen i ki klor ki la ban pen i ki sate sesun beneng ba kita ro ki dan la ka jong ka jing syai but
kajing syai ba uji suang, bat kajing syai ke bakran ha Genesis. Kam di kejo. Emar lada ka dei kejo, ke pemut hang ni uji su ke durju ke di benlong kom no. Ka bating syai. Nani ke ka bathaba. Hade hang ni ngemi i ba ka long kom ta. Bat balai uji su penan kami kan ni ka kentian hang ni. Menta kami ke jingkeli, balai uji su penan kami kan ni ka kentian. Bat hang ni uji su wang anda kumta uji su. Ulakran pat haki udong. Kadon ka kentian anda kumta. Baik man kapor bengi penan kami ni kentian anda kumta. Kadai ka kentian bengi penan kam hadian bengi ladap keran ya ke hadian cokata ngi soong anda kumta. Nganom la ban sedang ya ke jingya keran batnur dak basu sedang anda kumta. Ya hari ka di bandan syua ke ga jingya keran hadian cokata ngan soong kumno anda kumta. Masin kendu ino masin kendu nganom la banang anda kumta pinlet chano. Niam nganom kumta handai ngan keli syua pinlet chano kumta te anda kumta ngan soong. Anda kumta, kasami kita kekentian anda kumta. Ya, hari kan cumi bet nakabas dang bet anda kumta bamla banlong. Bat hang ni bau jisu wong anda kumta kabamot kadan sya ke bau jisu ukran halor bat nang tahu sopanan kam kene ke anda kumta. Bat ke kata kekentian bau jisu penan kam halor. Tinggi depet hak de kapor gospel Johannes biang lenong bapra. Bahkan ni kelenong bapra, kabatai sepang yang kata kawai kebriu kebelalap hakapor kebala klim. Haduk kedekot kebeningkong terter, haduk kedekot keba katway. Hakan ni pinsyam bakumno labatai sepang kata kebriu kebelalap hakapor baklim. Bakak tin jumplay keong bakumta kilawan kiparsi, lambat kita kinong hikai. Bat kilawan ra syau jisu yang kata kebriu kebelalap hakapor keberang klim. Dekot basan, kiong gomne. Ti umasa sebelah hukum yang i. Hak hukum bandan thamau yaka yakiba kum kita mete maong kumno kila yong yakani ti yaka ban tinju yu bakila ban budu yu hari jisu haba uladam hatibian ulatho halakin chinre ati haka kendo handrei katba kidang handrei katba kila dam keli yu haba ula penyang iladi ulaong haki utau baklempop hapdeng jongpi tu unden thamau ningkong ya umau haka hang ni ujisu ulale yaka ereke ba ki Parsi bat kinang tho ki khamsim la poi perkhat ba ujisu unle akum kani namar balai ha ka jingmut jang perkhat jong kini ha ka jingmut jang perkhat jong kini ki parsi kila perkhat bat menta ka sngi te jisu lakut ngin yo ban trap bat sbiak enem yo syo ban lan namar balai ki parsi nang ta de begini kinong tho kila ya persyang ba kumno ban riam yo utrai ban penram yo bat kila le da babun bun ba ki buthap ki jongki kila persyang ru da kata kajing persyang ban trap yutra da ki jingkeli ki babun bat hang ni ki ong haba kila lap ta kan thai ka por baklim benta kila ong yes utrai unum lachu lani ujisu unum lachu na ka jingriam ka jongi bat ngasus ngau mangai kan ye ngong ngatrai kini kila ya plan lupa yu tau senrang ba meli le jaklim knang bakati ka brio bahak ta ka por ngin kem ya ka ban ngin ra su jisu teh. Wah, namar balai ka timing kalong biang mate ujisu dan haka temple kini kilap kata ka beri hopor badang klem bat nang tade kiwan lam meka seno syau jisu bat sakawai do jing sisa baklem boro arngut di banyalam lang hani kiwan yalam tang no tang ya ka kentai tinggi hang ni kala dan lupa ka plan ngala banong kata ka plan ke jungki kata ka jing perkat ke jungki kila ong ngin ya mudur ya kan ka plan bangin desna kan ka plan bangin yale akumta bat kila ong bet kan urlong bet 100% sispa na sispa ngin job mangi menta ngila yo riam yo jisu kila perkat kumta kini ki parisi bat kini ki nongtha hari ki klat pan baka prova proka kran kata baik ai ke bangi ngiriam pet yo angat you know yala deh kini ki parisi ki perkat ban riam yutrai kiklat bau jisu di ublay dah. Kiklat ba nganget baka jabieng jongki lani ka khamat jongki. Bat ka skor jongki kum bakran Isaiah ta kim tere akhir ta ban pelet jengmut ban itu ba utra udan hajan jongki dah. Bat hang ni ngasosi ba kene ka we habang hapuli. Ngong ba ublay yam uladan hakmat jongki hari ki khilam itu yo ublay. Ki batip ye ka ktien nado basdang hadu bakut. Habang nong tho kim dei bosuong bong nong tho bosu tho habang nong tho ka bomot kita tip bai ka tien ka jong blai kadi ka kamram jong ki ban pentik na bai ki jing tho ban penhiar pateng kadi ka kamram jong ki ban tho ya ki jing tho ki bajia sisa to kapor kata kan kadi ka kamram jong ki nong tho nang ta ki parsi ru ki tip bai ka tien ka jong blai kam dei baki kim tip ka tien jong blai ka dapatai baki kita tip bai ku hukum
Bat ki dan sikiwei pat ki hukum bamaki ki penmi hi daladi. Bat kumta habau Jisu udah keren ru ya ki uang haki jing thok jong Moses lah keren cepang jong udah batai ti ki kata hari ki am kim pei phang bat complete hiru ka jemut perkat jong ki namar balai ki haka jemut jong ki labu bet ngam tre ban pediang yu Jisu ublai. Kebaik bah bani selok kum kita kibrio ki bapat ke donot bar kim tre ban pediang namar haka jemut perkat jong ki kala dan lupa ka juba. Kidan sibon ba kibrio am bagi jiyo ban selok. Bat habalai selok lai kiran bat ki am lada kim pediang ke jing selok ka ba bah ki ban penwan syaka jing kala ka puput. Namar balai hajabi yang kila ong bet ngam pediang. Hajabi yang kila ong bet ngabiang. Hajabi yang jong ki ong bet ngam dan kam ke jing selok. Hajabi yang ki ong bet kumdo ngam dan kam jing doai. Ti kini am haba kila puli ke jing thoro kimla ban pensoya ha bau de Jisu teh. But haba kini kisenran ki bodan hang ni ngala ban ong ki bam datip ha pat ekak tien jong blai kini pat ki pediang yau Jesus Christ. But kini ki batip ha ekak tien jong blai pat kim pediang ken mau bah bang Parisi kam dei be ki bat yak hukum jong no ki bat yak hukum bala ai do blai hi ki hukum jong Moses be ong kram ai do Moses Moses kam dei ba Moses utho hi daladi bu ong mentang ala dei Moses ngan ai pi ki pat ba kini sipo hukum kam dei kam ta deu blai ba ai Moses ba ai no pat ki kon Israel ta kum ta tar ka poi hadu ki ti jong kini ki Parisi bar ki batip ba ai ka tien ke jong blai bar kata ing kalong ka batieng ba te yangi bar ka basusi baro ong ba ngatieng i kani ka wei balasayam yo ba Jisu wan te manrong no ro te yangi bagi banget kin arta tien tip dinum Jisu ne try one ban no yo try one haka jingim jong phiru ta one ban jingo one kran ni pi ada kata kapor am ngin lingo te dinum try ni kan one te jingar ta tien amar belai mso ya ha prata amar belai ki Parisi ki om so ya ha bau Jisu unde te kat kum baki ki puli kat kum ke jing su thu jong ki so ya ha bau Jisu umde ro ba un one haka tu kurukom haka jingim ke jong ki la ni un one haka tu kurukom haka tu kapor bat gedi kata ke ba ngekwa ban hikai bangingiri dan kami kini ke jing su thu wa nginum khmi lenti ba uble untrai kat kum ke jing su thu ke jongi ba utrai unde e ka kamba kat kum ke jing kwa ke jongi ba uble un penkhia la ni uble un khta yano ro am kat kum ke jing kwa ke jongi ngi haban ap ya kapor la ne ka ya ka ba biang ke jong uble iro itrai utrai udan la ka jong kapor ba de hang ta am ba mangi ngi baklano wong pikan wan kapor ke jing kerkhur am ngimtip ba ka jing kerkhur ke dinu uble kan wan kapor ngam utrai ni yang hajan jongi ro am nginam la ban pediang yuri utrai namar balai ka jumut perkhat jongi bat ke ka utrai le kam ya hab bar kam de jumut ba yo utrai ngi ken ta ba long thek kum balong kini ki Parisi ba kini am blai wiang hakmat jongi kim yo i bat ki plot bat kan ta ki persang ro ban riam yau ni ublai dah bat hang ni pe ker kom riam jongi yo utrai ba kum ta ki perkhat ba ki ong menta ka sngi ta la job mangi bet yo Jisu bar sekata tu job Jisu menta te job no mangi ki Parisi beki nong tho ban ngaget hak ni ha baki wanra asutra rikla wanra da ka jingkiman ka jing pu sam roki ka jing sarong tra ka dur jengki Jisu mta singi te hila kutad bat hak ni ke ke baja pat ha baki kila persang ban le kum ta ka tien jong play kong te ha baki le asngau ka khot ba khandai ha baki le asngau pa ta kan tien bo Jisu wong nadu ka banyo tangan ong pulin nadu banyo handrei kat ba kila harikat ba kila dam keli yo haba ula penyang di ula ong haki uta ba klempop ha pedeng jongpi tulen thamau ningkong yau mau ka jingkeli bo Jisu bo jingkeli hak ni em ka dakta sisa ya ka jingmut perkat jongki namar balai katkom ke hukum dei sisa balen thamau ngide ka brio katkom ke hukum ka dei sisa bat u Jisu ru em hak di kapor lada dei manga ban mapi namar baga dei ka tien jong blai kan sisa ban sim ya karai kan sisa hakum ka di kapor lada wan manu sumat lada dei mapi de sumat la pi dei mapi manu wan ra da khot Bible kinong pet ka khot Bible kong kum ni to le kan kum ta ko kan sisa ha ka kapor bat hak ni u Jisu ru em i kum baka ha handai kan mau ha dei blai ban namar bo dei blai am udan bet ya ka jubab bat ka jubab ke jong utra hang ni wang pat manu na pedeng jong pi ba uta ba klempop onden thamau bat ka dei sisa ban yo ka jing thamau ta ni ka brio bat utrai pat uang kum do ngaklam wan ban penram ngawan ban le yu pan ban penem tilada op len thamau ya ka pemut ya ka jing ong jong Jisu hi ba lawan ban penem om ban penram la sya ta no ya ta ka jing long blai ke jong bat lada len thamau ro gin so ong pet me le persya ya hukum jong Moses
bau jisu uang nomor jisu uang akhlamuan ban penduk no iki tegi jing thok bara uang ban pendap lut iki hukum bara te hang ta ki kwa ban riam yu trai hari khamsim lala hari hang ning yu i pat ka jinglong jong jisu bau jisu am la pi puli kane baro pinsyam bau jisu ukhlam pendram mi kane ka kanthai bat nang taru ukhlam pendram ru ya ki parsi ma pin puli hang ni pinom lap bu tra pendram ki parsi ka tin jong blei ka ong ka khat ba khandai ki ti haba kle asngau bat haba kle su kun du ki lami no away pu way ba kilas dang na du ki ba kham temen hadu ki ba khadu ti la i no marwe yo jisu bat kata ka brio ka badang yang habdeng ti u jisu haba ula penyang ila di bat yu i yo no ru hari tang ya kata ka brio ula ong haka ku brio hang nu kita kinong mudu jong pa dan bala pendram ya pa ka ti kila ya tu dan atrai u jisu ula ong ti haka ngaru ngam pendrap ya pa to kilet no bat wale pop show hang ni utra ya baro arngot ukram pendram ukram ong iki ki parisi mesia babishari ki wei mesia mani pe dujok let baro ukram ong hang ni hawa hiti ki wei tu uang hang di ukram pendan kam ta kan tian hadu suang bait monu na pedeng jong pi uta bakram pop uta nen thamau ningkong ya kadi ka brio ukram pendram ya ki parisi ru lem no ukram pendram nomor balai baro arngot baro artim lane baro ar group ki di ki bakom no ki bapap para baya pop kiale para nong pop teh. Oh, kini ki brio ki bapop ki baso hok kala de ki pendram ya no. Yang ni bapop. Bar kata ro am ka de generation bangi ngiem. Ka perthai bangi ngiem ki bas ngau hok am ki pendram be no. Ya ki bapop. Bar ki bahok ki ngau be ditang bangi ban yo beneng dan le ki ba kam ki dan ki kenhuan le basosi be ki dashim dak kerteng be nga badan ha ka ne ka balang de tang ga balang ka jungi ban yo beneng. Kum ta be. So kendet bagi dah kajing selur bagi ong dah. Kadang kawai nak ki jingkran hapo YouTube banga ngap bagi kata jingkran. Ba ukran sepang kisngi bakhadu. Tengah so ternat ban ngap bagi kita bari sepang kisngi bakhadu ai gamta. Badha kata kajingkran ha bakhadu uang ini gentian. Uang aingu ya me ablai, uang nak pareng kan. Udah dua isu blai uang aingu ya me ablai. Ba me la pelong ya kan ni balang. Uang aingu ya me ablai bangadon ha kan ni kenhun. Udah ong ke kerteng. Aingu ya me ablai ba ditang kan ni ka balang ka ban poi sa beneng. Uang gamta teh. Ngak berkata am naduk kata sing am jus ngap jus sendan. Amar balai langsung hok bet pelat tang yala dia. Marka balang kampen pai benangi. Iman ban pen pai benangi di tang mano bet tang ujisu. Bat hang ni ngi bagi ni ki parsi ki pas ngo hok yala dia. Ki balam blien bet ban pen rem tang i ki wei. Markata ro am kalong ka bating bah ka jingim jungi. Kum kita ki banget hau Kristus Jisu. Anda ningkong ngiru ngisdang nakalenti nong pop. Hari kat nang ya kata kalian tinong pop yang dalam poin saya kata kajing long hok. Anda kumta ngilas dang ban ya kalian ti ke jong blay. Bar kumta ngilas dang ban i ke jing kerku ngilas dang ban ko ungu ke jing duai ngilas dang ban puli ke tin jong blay. Bar kumta ngilas dang ban ko ungu bhai ke tin jong tra. Kapoi kapor bangis dang ban pediang yo thiat jong ki parisi ke jing jongi. Hei bo jisu ong kisendran. Kiar no thiat jong no jong ki parisi. Bar babon sien bangir am ngi pediang yo tau thiat. Bar ki kita ki thiat jong parisi we ni ki thiat ki kita bas ngau hok be haladi bat bakloir ban pendram mi kiwe berkata kan kadi ka bating do hakajem ji habaka klep mat bangi pendram mi kiwe de hang ta am bangi sapoi di jok mengira ilalong parisi teh iroi joy te ka bating ba wat ai bakani ka jinglong hok bo ble la ai pi kan kiu kardan hadu kata-kata ba pinlong kum kini ki parisi ban pendram pa di kiwe uble ukram khot pi ban pendram uble la khot pi ban yala pi ka gospel iroi joy beli khot ya pi kan ba pi pinlong jing kerku dei pinlong jing tem beli khot ya pi kan ba pi pinwan ba pinlong kita kinong yalam ki saka yeng ke jong tra pinlong kita kinong pen itu ki yo Jesus Christ hari ngi kelalong pan kita ki kinong ai pan ke ya ka jing tem yo ngi pen i pan ya kata kalenti jok dujok ki long tek balok kim parisi teh akar mau sa dan wi long kemeng andai la kala ka pomot bat ai ngu you beli sisa be kala ka pomot andai la kala pomot dam yong baiki kon pai sia barok pani poi dujok. Las ngap so bade sisa, mo ka sisa, mo ban ong baslur sisa ro ban ong kumta te. Ada perkat ka dei sia te ban ong kumta. Mo namar balai bamdan bodu Krist te poi sisa si dujok. Handai ka dei pan ayam i ban ong kumta te. Mo namar balai hang ta kelat no kawan no kata ka jinglong yu hapo ji parsi. Tang si inang buat cis kenang buat kelat dia dir macam judi. Ya. Di babam kuah ni, cis babam kuah babam duma cis. Kelat dia rumah jual jubam teh, balik ban pendram kan. Dia bam teh mana bam bapli kimpa dia jeng pelat teh. Ila dia mencuar bilong kom tu teh. Ki parisi ki kelat teh ila dia bikin long kom ta teh.
hari penban ki poi penban komno ban pendram mi ki we. Jadi nomor kata bagi Farisi. Utra udah dom udah bitar ki nomor belai ki pendram mi ki we. Iman, wat ai baka jinglong Farisi kan poi hapo jong pi. Wat ong kan numpoi hiro. Wat ong ba lalu kata ka jinglong Farisi hanga kan muan kan wan ben. Nada kamuan uji su no maham hiro wong dakyar na ge thiat jong Farisi. Kabut niu thiat unwan be hapo jong pi. Kajing sngo hok kan wan be. Kajing sngo biang haladi kan wan be. Kajing sngo nang haladi serbiak kan wan be. Kajing sngo tip haladi kan biang. Kajing sngo banong kam tibet manga bani te. Kam hok manga bani kita kan wan be. Tang su i le kendiat jinglong jing ti la long kom tu. Dang doi buon manga bani ne. Layo i be ini puli Bible le san minit ladap. Pej ladi siteng genta ta kapor hin pej ladi playa ha sedam. Ki puli Bible kan nah. Tanya tu. Ngasan lenong si sengi. Sang wan ge jinglong Farisi. Tadi yang tang haban kiar na kani ge ke jinglong Farisi. Bapop. Ki Farisi ru ki dinong pop, ki apop da kawai garukam, kani ka brio ru kali apop da ge da kawai garukam. Kapop jong kani ka kentai kani bapau be cabar. Bala ban ipat ba ben. Kapop Farisi padhe hadon bala ban i tang mano tang blai. Kita kan kita kipop handai beroar kini kijui. Ahmad jong blai de kapop. Kapop ka badan cepok ru de kapop bade sabar ru kade kapop hi. Ahmad jong blai. Barhang dia hadien jong kata apa uji su peran kami kini ke gentian. Hadien jong kani ke jingjia baro. Hadien jong kani ke story kada hadien jong kani ka ngala pun hapdeng jong kani ke kentai ke jing kendu Farisi bar jing kendu baru jisu. Hadien jong kani kita ke jing kendu jong kini. Hadien jong jing keren jisu bar kani ke kentai. Hadien jong kata usu peran kami kini gentian. Uang kum nopan anda kum tahu jisu uloong pat haki udoong ngalong ujing syai ge kapertai. Diam? Haba ulang ke jing syai, ka bumut uai ya ke jing bishar ka bohok. Uai ke jing bishar ke kabadai. Nomor balai hak ni ki Farisi ki berkat baka jing bishar jong ki kalong kabadai. Bar kani ka beriu ru ka pediang bet haba ki yalam ki di ki beriu ya ka. Bar kani ka beriu ru ka khram ya satnya ye ha pedeng ki pengim syam hang ni baka ni ka beriu ka kong nga khram le ye te manga. Ka khram keno ru di te shenrang ba pendi janga. Ka sab jar bet nomor ka sutu ya ka jing bakla jong ka. Kasutuk bayar dia ru kadai ke bapap sisa kalau alih ke bamdai. Berhak ini beroar grup habaki kiwan utrai wanra ya kata kajing bisar ke badai pat bau uang pat manu na pedeng jopi kelampak utau le tham mau san ningkong. Bat uta kajing le kajing utrai dike kajing syai wanra. Eroi joy kajing mut juga kita kajing syai bang orang pi mereka kata pos. Okay, ban pen thabai ya ke bapi dan utrai udan ya kajing senai buat udan kajing bisar hok. Upin thabay katakan takadao bo soang along utau ujing syai. Iroi coy, baro arngot kidan ha kajingdom, ki Farisi dan kajingdom, kadi ka brio dan kajingdom. Tadi kita bo utrao soang along anda kum ta utrao lakran pat haki bu ang along wei pat jing syai. Namar hang ni kaktin jong blai ko ong su kum ta kan puli hang ni ngalong ujing syai jong ka pertai uta bo wan bud yang onom ya ha ka bedum. Handrei unyo kajing syai jong kajingem. Namar kata kita ki Farisi kila ya ong hu mela pla sha phang ya ladi kajing pla jong me kamlong ka basisha hang ni kini pat kim dom sola ban pediang ya kata kajing ong jong jisu habo jisu ong ngalong tau jing syai am kim sola ban pediang namar balai jisu ukran be chapang kata kajing syai bar ke hang ni ukran pat chapang kata ka jingdom mo habo ukran chapang ka jingdom am kini ki Farisi kila sutu bau jisu ukran yang ni badi hang ta las dang mong ka dano jong ki Napa dia kamu ki Farisi bro? Namar kata ki Farisi kalian hau me pla syapang ya lade. Kajing pla jong me kamlong ka basisha. Ki Farisi. Ish. Kila pan i kata kajing long jong ki kata ka por kelak klut. Kila so bitar di utrai. Ban jong ketiru kimla. Ki ban le ki ir kimla hande ki shu ya. Syo bat utrai tang taka sentur jong ki. Ki syo bat utrai tang taka nya ka jong ki. Ki persang ban penram mi utrai tapi ki ambeng kentat ya kata kajing ong jong me. Me madi bersyukur. Me pla tang syapang jong ladihi. Berkata kajing pla jong me kadai ke bam sisa sudah. Ikiran yang kata kentian. Namar balai jisu uang yang kata kentian. Bau ulang kajing syai. Bat nang tade uang uta bebuat yang Beragam kentian yo. Bebuat yang Tikini Farisi kita kimbuat yo. Tika bebuat habau jisu uang kita ki bebuat yang Onam ya ha kajing dom. Ka bebuat jisu ukuran dia ki begi ya kai. Ha kajing dom. Takada ka kata Donot. Serai kini yu jisu di ong ngiyat badum ni pangjan balik ni ong ngiyat badum
Ngi ngim juya men miet ngi ya persya Jisu ong ngi budan ne jingdum las dang ban klut stang ban bitar namar balai utrayam usdang ban penbet ya kiro ngayo bar nga juong ikan itu ki parsi ki di ban kala bamut bah namar balai hadian jo ki senran ki babut bah Jisu de ki parsi wah ki senran ki babut be utray bat kini ki parsi ki babut bet sei beli utray kin don bet pinda puli ki sautli gospel sei beli Jisu pin lap bet ki parsi ki dang bet hi ngong bal lada ki sla jendela pediang maki utray ni angka Jerusalem hakot kopor ngelap thai dak gospel deh hari kim teriak ban pediang namar balai kajuong kata ka ketin nang wei bagi judan kata ke ego kajing sngo biang haladihi ngis ngo ba daladi kata kajing syai bangangadan lani kata kajing tip bangangadan lani kajing suthu bangangadan ngamdan kamsu kajing batai jang kiwe ngamdan kamsu ya kajing sneng jang kiwe ngamdan kamsu ya kajing peni jang kiwe bade hang ta kan bakada poi kata kajing long mensim jungi kum ki banget ro badaradan mano bapen bet yepi ladadan mano bapen i yepi amdei da kani le da kamne pinam teriak ban pediang las dang ban peni as ngau dei bet jela dia ta sngo ba kata kalenti jungi kan ka bayat ka dei bikum ne Henry hakata kapor padam kanya lambe ingi segai saka jingjot kajing bakala kombalong kini ki parisi jadi ta amen sim yepi habakawak tien jong ble kawan ban penbet yepi pediang nge kata habak tien jong ble kawan ban keren ban penkendu yepi pediang nge kata habak ki sakri jong ble ki keren ki senang yepi pediang nge kata ya Allah syai hadian habot ya Shillong bolong kini parsi syuat bet ka donot syuat bet kata kaman sim syupen bet kata ni mso ya hap kata ka jing ong ke jong pi mso ya hap kata ka jing keren jong pi mso ya hap kata ka ketien bat nga tadi namar kata sakala long parisi pat hawi kasi talalong parisi pat jayo takut la ta ka donot bat upol udah keren bahasa pang kata ka jing reben jong ka donot wah habalar ben ka donot la ka donot dam dehang tala ya urban kala ka bamot kala ki parsi ki dan bat ublay ki klamwan sa kajing kala ka bamot namar balay la ka donot la reben kata ka donot ka jangki bat hagni utray uang ini kentien ini pet biang sa sisien hagni ka dekat ka bakat ar ka bakam surum Jisu uang uta bawan buat nga onom ya ha ka badum hanrei unyo ya kajing syai jong kajingem piak ni ki kentien bo Jisu punan kam ngako apine pet biang sa sisien bat ubabut dia nga onam ya hake hakabudum mot ki babut yo Jisu lati kena kinam yo kinam ya hakabudum hande kinya nya hake hake jiksai diam ta sa sisin gini ong biang uta babut yo turai babut yo Jisu kinam ya chu hakabudum kinya nya hake pihang tangi bakla mangi pet hak tien ki jong blik khamong kom ta pet kong kom ne bat ya uta babut dia nga onam ya hake hakjum Henry unyo ai pat ukramong pinya ka jingsai wong kom no penyo ya ka jingsai menta kan ai nuk sai pi pormiet menta kadan ke jaka ka bedum ya pisim ka tot sila ke jong pi pipin thabai itu kamadan pi piyat ka jingsai le piyo jingsai ne piyat ka jingsai bet menta mudur ngini mudur ka ni ka por maka kamera ka dumbang ne la mudur baro Okey, tebet bah PCR ban mudur. Wah, ka kamera kadum, pem iman, nang ta pidan kam baniat, pisai ya ka tot slide ke jong pi. Barkat ba pidang sei ka tot slide pi thaba hai tu ke pi pinya tinya. Bar bakat ba pidang thaba piyat kat kum ka ai badan kata ka jingsai. Yang kata ka bemut yu piyat ha ka jingsai, kata kamut ba piyo ya ka jingsai. Ti hang niu Jisu uklam ong lada pi buat ya nga, pinyat ha ka jingsai jong ka jingem, wong pinyo ya ke ya ka jingsai beleu Jisu klam ong pinyo ya ka beleu klam Jisu klam ong pinya ya ka jingsai wang panban pinyo ya ka jingsai balai nganai pi ka jubab menta bar ka jubab ka deh gospel jung Matius lenong ka basan deh gospel jung Matius lenong ka basan gospel jung Matius lenong ka basan Haklenong ka basan ka dekat ka bakat sao. San kat sao pe kong kom doktin jong blai. Kan puli mengarang dia. Pi pilong ka jingsai ka pertai. Omla ban buri ya ka snong ya ka bala jubu halor ulum. Leni kim jutang ya ka syarak bat bu ya ka hapo ka sang hanrei ha ka ding penyak syarak. Te ka pensha ya paro ha ka yeng.
hang niu Jisu uang pan pi pilong ka jingsai. Habau Jisu pur ong ka kentian pi pilong ka jingsai, hang niu punan kam ka kentian pas. Punan kam kentian yo pas. Pi pilong ka pas jong ka perthai. Ya right right. Lagi dia orang lang ngalong ka pas jong ka perthai. Kay kita kentian pas jingsai. Kay ka jingbut jong ka to shine. Ban leyo ban pen thaba. Lani ban say ya ke ba pipidon ban pen thaba ya ke ke ba pipidon o Jisu wang haba pilong ka jingsai jong ka perthai kata ka mut ra ba pi pin bu daki lat ha ka met jong pi ba pin ya pin thaba jaka badum pidong ngalong jingsai jong ka perthai lile kam ta trai kidan gibri ke basyat ma pendat jali di kilat ma bagi sasyat kata ka mut bagi di jingsai jong ka perthai men try dan ti advertisement bong jong happy dan apa bab du happy dan sikit ba poron mit sasri Saliu dah melat kata kayu. Kata kemur dah kata jingsai bu Jisu wang. Habau Jisu wang ni pi pilong ka jingsai jong ka perthai. Kadai hak ni anda ba pila yo soy ke ya ka jingsai. Bu Jisu wang mdi ba pi ya ta ka jingsai. Pi yo ya ka jingsai. Bat manu balong tau jingsai pan. Ri Jisu kemur pi yo Jisu te mdi ba ya thalor jong u te. Ya roi choi. Ka jingdom ngiyat. Bo ngiyat ha ka jingdom. Hari ya ka jingsai ngimde bingi ya ka jingsai ngiyo ya ka jingsai mano badi ta u jingsai pat de u Jisu bar u Jisu wang haba pi dan yang ya ke ba pi dan pilong poste no pi pen thaba ya ke ba pi dan temen ta wang pat kum Jisu pi pilong ka jingsai jong ka perthai ka bomot pi pilong kita ki pos jong ka perthai haba pilong ki pos ka bomot pi pen thaba ya ke ba pi dan takadau basong piyo you know ya jingsai ya roi choi pide baniat sa jingsai di baniat jingsai ni banyo jingsai dai banyo ya ka jingsai dai baniat ja ka jingsai anda pila yo ya ka jingsai dai hang ta pat pisala pat ken kumbaktin jong blai kong basei ya kata ke ba pidan Badai hang ni baktin jumlai kong par kadakot ke bakhan riu. Ini pulih hang di kapor gospel jum Matias. Lenang basan kadakot ke bakhan riu kong kumni. Wang tu pensyai mentah. Tu pensyai kumta ya ke jingsai jong pi. Hakmat ki beriu. Bakin yo i ya ki jingle babha jong pi. Iro itwai. Kong kum dohang ni. Tu pensyai kumta ya ke jingsai jong pi. Hakmat ki beriu. Bakin yo i ya ki jingle babha jong pi. Amen. Kei kata ke jingsai. Kijing le ayo, bapa, utrai ule ayo, hakini ki arngut ki brio. Utrai ule ayo hapreng ki Farsi, bar hapreng jong ne kete, open i ke jinglong ayo jong. Jinglong bapa. Yaro itrai, uklem pendram mi ki Farsi, namar bu udei bapa. Uklem pendram mi ke kente ru namar bu dewe, udei bapa. Ubishar hok hakatu kapor ke jaka namar bu dewe, udei bapa. Tadi namar kata uang bangalong jingsai namar balai ngasei ya kita ki bapa na po jong ah. Ero itoi. Takada uang ngalong u jingsai barkum ta uang pat piru pilong ke jingsai jong ka perthai ba pinyo yu ta u jingsai khnang ba ma piru pin sei ya kita ki kam ki bapa jong pi. Ero itoi. Hari babun sin kalong ba ki kam ki bapa ngi feel ba denam deina. Ngi feel ba ki kam ki bapa. Badai namar kata baktin jong blai kong basa ong bala ai yang i ya usok jong mensim bakoi. Habang ni usok jong mensim ba ai yang i kat kum Galatia lanang basan khot ka ba arpuar ka batai baka jer kita ki kendai teli ta usok jong mensim bakoi. Habang idan ni kita hapok jong i bakini ki sok bar ki badan ka pelong i bansei ya kata ke ke babahan apok jong. Namar ubriu hidala di umlong babah. Iman. Amtip kadang ada pering sepi kamel dia unga tengah khamha manga bani ni. Ya, ngisi ni jor bah. Wah, dari yu i kita kibriu ki balik kam sniu ban ye pi dong baik kambha manga bani te. Hari briu hidala dia dan jingba ai ru em. Yaro joy. Nado hi ba ubriu lah ha ba kapop dan jingba. La ba pile ba zakat no kata kam dei ke jingba badai kat kum kaktien ke jong play. La ba pile ai khau ki briu la da pile ke em. Lani pile, ma pile sebun pile kata baro ka ditang ke jinglong breu ke jungi. Mentang an anuk sai pi. Simot pile bah ya nori ya no. Ma an anuk sai pi pile bah ya nori ya no. But kata ka jingle bah jo pi kala along kumbaman kata yo pili ai jing ai bet ita i breu. Ma ba kata ka jing pi ai.
Bat hakawai ke sengi pi asngau be ni beriu ba pi lek bah. Ia tuk khanas niu sepang jong pi. Ba pi tip dia kata. Ngadang ai jing ai i ngalale bhai ngalale sen ai don kapor la ding kam tan chu ngala ai ni ini pe that khana sepang jong ha. Kup no inut nganam ai shu. Apa tu dah that sendan nganam ai shu.แต่kata kajing bha am kadi kajing bha beriu. Mdi jing bha beriu. Kajing bha jong ye jong ki beriu. Ka bakut no. Kam dei kata ka continue be dah. Hari ublei umlong rata kam ta. Kajing bha jong blei am ka continue ben. Ya ro itwai. Ada pimnget yang ngan keli kajing keli kowe kata ka jubab jong pi trai kala batai ya kata. Kat no sian hadin pra apdyang yu trai pidang le bam dei. Kat no sian hadin pra apdyang yu trai pila kala bomot pidang pensosi yu blei. Trai dang le bha pa ne. Le bha am kam kut no teh. Kam sange tu trai ublei uang trai. Ari katung ngala penim, katung ngala lebha, katung ngala kerku, mentah dang nut benlan ya, ngakar siusan beji mesti benduai rum tera duai. Ngan penduk no jing kerku baro. Uli am ta trai blai. Ya. Ada ngingi beriu tengilong kam ta, dena. Hisin hi bladon ke jing yatut, na hisin bladon hi ke jing dikut, na ni hisin hi bladon ke ke bapenmong ngi ka kata kamomot ka penkut no yang ta ke jing bha ke jungi. Ngila ban iet iki beriu am tang hadu tau puat bikilan pen kemen ngi. Ha ka klemar bla pen sosi ban ngimla su baniet. Kadang denam dah. Maka jing iet jungi kakut no hai tai puat lan hai tai kelmat bai tai beri pen sosi no ingi. Hari kat bai dang pen keman, kat bai dang le kat bang ong, kat bai dang kok ngo, kat bai dang le bha, ka bomot kadang iet bej. Ha ka kelmat pat teh. Im ju tek su yang im ju phone su yang nang tadi im ju kran su yang ngaro ngam le su. Tak dekut no kai. Ka jing iet. Kata di jing iet beriu, wajuang kata di jing iet blai. Kede kai. Ka jing iet beriu. Tak kada puji su wong kom no, yo yo ujing syai. O bandang ban bishar hok hakapor ke badai. Yaro itoi. Kindan kibriu ki balik bam dai yangi, kidan kibriu ki balik badai yangi. Kidan kibriu kan ki ba ngau tho, kidan kibriu ki bam song tho. Kidan kibriu ki balale bha, kidan kibriu ki balale snai dan kibriu balale sni yangi. Hari na mar jong tau jing syai badan hapo jong yam uta pelongi ban bishar hok ye ki. Yaro itoi. Badai hang ta butrai wong hang ni kata ka kentien. Kadakot ke bakan riu. Wang tu pun syai kumta ya ka jing syai jong pi hakmat jong no jong ki brio. Yero itu ai. Bakin yo i ya kita ki jing le babha jong pi. Utrai mentau wang pen syai kita ki baro ya ke ba pi pla yo apo jong pi te. Pen syai kita ki kam babha. Baki brio gen yo i ya ta ka jing syai jong pi. Ta ka jing syai jong i kan mau ba kam dei ha ka por pi mani pi yero itu ai. Ka jing syai kam dei ra ha ka por pi ai ka jing ai ngo. Kajing syai kam dei ha kapor ba pipi syong doi sa jingin. Ya, iparisi ru gile ta kita. Kajing syai de ge, kajing syai utrai wong kadei kata ba pipin i ya kita ki kam ki babha jongpi. Ya man? Ira itu ai. Ka ba e ta ban le kata. Ka ba e sisa kam dei ka basok. Ha ka parthai bengi em ki dan bi hi kita am ki ba. Bamla sa so. Ha? Bila apai hadu tau put bela juang, la apai hadu rendang, bam la sa syo. Ladap, oh ki kentian biju pendan kama, ladap beruang ni, rendang, sang bengam jelap nahi. Dan lagi bang, oh la pergi sudah sana, sadu saya jabing, la palat put ru hadu lami entina nak li. Musuh la sa syo. Hari try pa wong kumno, peni padi ke, kijing le apa? Among kapasok, kayak. Kani kadon kam ke praktis man ke sengi. Ban sengotho swaya la dia. Bau tau jing syai udon nam dan hapo jong pe. Kam dei ke jing syai ke jong pi ba pi pen thaba. Hai ke jing syai jong no, trai wang no on pin sayo you know. U jing syai on pi bot nga pin yo ya u jing syai. Ya ro itwai. Kidan hinyau teli kita ki jing ong jong jisu. Bau jisu wang ngalong. Wang ngalong ukpu ke jinggem. Ya? Nang tak ada uang ngalong jing syai. Nang tak ada uang ngalong jing kang. Ya? Tak ada uang ngalong ke lenti, ke jingyem, bat ke jing sisa. Tak kita kini ki boji su uang kita ki ngalong. Bat nang taruh uang serta kawe ke ngalong, bau uang ngalong ke jingyem, bam jukut. Uang ngalong ta ke jingyem, ta ke jingmi pat. Nang tak ada jisu uang kita ngalong, uang ngalong kawan. Iman? Iroi cuai? Utra wang ede ngalong ke kawan ke basisa. Amen.
Jisu kelobong ro bangalong kawan. Wong ngalong kupu ke jinggem hari kelobong bangalong kawan. Wah. Wong ngalong utau ding sowan. Yo tra, yo tra. Uding sowan. I am the true vine. V. Mde the true wine. W. Ya, kelobong I am the true wine. Dia nomor kata lajuong hana ka jinget ke babu atam ne di jinget Kristan nah. Dan kita kibrio ki balik persya ya ke jinget jong ki jakin nyam mang dia pertai ki ong ba de tang kan nyam Kristan nah. Kan nyam Kristan di kani ke babu atam do. Hana balik basu ya di bet nah. Tu Jesu kelam ong I am the true wine. Ong I am the true vine. Gulong ta uding so wan. You know it right? But nakini baro bo Jesu ong ngalong. Habo ong ngalong ukpu ke jingem. Wang ngalong, uklam wang bapiru pilong kupu jeng kejiem. Habau Jisu wang ngalong kata kejing sisa, uklam wang bamapiru pilong kejing sisa. Habau Jisu wang ngalong kalenti, uklam wang bamapiru pilong kata kalenti. Habau Jisu wang ngalong kejingem, uklam wang bamapiru pilong kejingem. Habau Jisu wang ngalong utau jing lipat, uklam wang bamapiru pilong jing lipat. Habau Jisu wang ngalong utau ding sawan, uklam wang bamapiru pilong ding sawan. Dei tang ha kejing sai. Habau Jisu wang ngalong jing sai piru pilong ke kejing sai. Ira itu nah kita ki nyau terlibo Jisu ang ngalong dai tang ha kajing sai bu ang komnopat piru pilang kai pat kajing sai balai nambar balai kak tien jong blai ko ang ba ublai ulong ba ba bar kajing ba ka jong u kam dai tang na kasintur upen i ya ki kam te kumtar utrai ukwa yang ngiro bangin pen i ke ya ki kam saksi sianin puli yang rekhot bakhan reu jong gospel Matius long kebasan uang tu pen sai kumtai kajing sai jong pi hakmat ki breu bakin yo i kajing le ba ba jong pi ban yo yaro ru yo kupa jong pi ubah haki beneng. Amen. Ban yo ayo yaro you know ya kupa jong pi ubah haki beneng. Ki kam ki babha jong yam meroba yo yaro yo kupa. Ngibun sin ngi ai jing yaro hang ne. Yaro itra ngi tap kti. Oh yaro itra. Wah ngira ki kti ngi mani itra hang ne. Kani keju ka kti pada poyeng ya petak. Babuan bolong konta. Wah, dah kani kaju kakti. Kani kaju sentur bang ya ro ya me atrai. Dah kani kaju bapa. Kaksau, kepocat. Kani kaju sentur itu bang trai. Tang mami, bat ko mami mdon su kani kaju sentur hi batem si ban. Kani kaju sentur hi bakaran ketian thala. Kani kaju sentur hi bakaran banyi gibrio. Kani kaju sentur hi teh kebakaran ni ketian kipas niu. Kektian jong kajing penram. Kum bapar dan poit. Aish. Jing sngo long datli kita karo komong poit tu dia. Poit. Dia kaju kesentur kebakaran yaro igibrio kaju sentur bapenram ya kibrio. Oh kaju sentur kebayaro yu blai kaju sentur par kebapenram igibrio. Jadi yang tahu try wang kata kamu yaro kamu ai jing yaro you know ya ukpa. Leno kejing rakti yang ni. Leno kejing mani you try. Lada kibrio kipet je pi ki wang ngayaro you know. Ya tau blay belapan kelai kejing em kejang pi. Utau blay mau belapan kelai kejing long jong pi. Ngayu i mencuai pi duki ba. Ngi pi mencuai pi daini ba. Ya, mak senderung hayeng. Palai pap latak jutai. Bentapat dah. Rong serong leleng senyap yang. Sidang digi brio mak kibla long kom tu mak kila juang kila dan teka OCD. Kaya kadau nomor balai julong bandrung jebok hayeng kendiat tu ngakan mau bangalit hawi hayeng jong perlok mah. Dia kuat cisa. Bang ayu i am isu trai kamben. Susar yeng, sunyat yeng, supun kuat ke kata. Tengah bota perlok tinggi dang ya wan tu tema ti senrang kelas tu lai wan caklau lai wan im tu jaing ikem tu tema jarung bet kan yeng kan mau sa hala mak mau palarong pamnya mi sabar ga biti perlok vet mare tema ngape je padam reko wa balai reko kata nomor balai wong tu perlok ni badai ni pelat deh basu hala be basu tunom basu ben ti bas mat dapat le jeseng ban smart le jeseng. Dia jiseng smart lah. Smart sultanat baruntem jurai prison worship deh. Dia haba long kum tapat bah. Ukpa yo jeng yaro nam yo na. Honum yo baru try wong kum na. Ukpa bah beneng yo jeng yaro day tang ki jing le bah jeng. Iman.
Ke kata ka jingle babha ba pidi ban le. Kata ka syong hapi ngam tip ke kata. Hari ke ba pipi su thu ba pidi ban le ita ki jingle babha. Maka tien jong blei ko ong ba ka jing i ka job bon belin ki pop. Ba bon sien am ngim pen i ka jing i ka babha. But chu ai ka jing pla kan diat bang ju ai na ka pot sa ka por. Ba ka wei na ka daw bi pa jong ari wan sa ka jing kala ka bomot. Ka dei ba ngapenan kam ya kan ya. Ngaru ngelaju long upharisi. Wah, ka por bang la kala bomot ya la dia. Ba hadian bang kala ka bomot kum ta am ngaong bete pa PPD kemudian pin poi du jok ta pa. Bat ngada dua yu jisu ngong jisu kumpa ma pen ipau ya ka beneng pen ipau ya ka du jok. Kenang ben inting, mau ben kelak ka bomot no. Akhir man start maklipa pa pos ni menen. Pa yang mungkin mau semua pos ni ke kam idu jok lah yang idu jok lima. Kenapa tak jing dua kam dari kamera. Dia ngaperkat BM ba mau ba ipa in kelak bomot dak kata ba ngakeren mangata karukom deh. Man kasi ngong pa pi buat kum ni am pi poi du jok pe kum ta pe ngakeren ketin pendam ngaso hok ba te le teng ngara kenang dak Bible ngali pulih aja nipa sipang ki badi ki hat ita kinem yo benta agi ma ki beneng amen sile kenang teng kum ta dia klam su thu bala long parisi nak kenal kata ka jingkren jonga bang keren ni keren bi ipa am ta kapor am man kapor hakawai kasi ipa em keren tang siken tien nga yang metep ku si khotba nga yang metep ba Kaji buat kata ro, yang ladang along so kumno remetep jisu i jangan. Mas nong ipa kum ta am ka kata binga kedit nge sipang. Bat ngalet se kamera, bat hang ta bang asyong ngayam deh. Ong try ma pinga kala baklah. Ngama try. Kawan nong buah ipa buah yalap jangan. Uparisi. Aku tu kapor. Las ngo hok bai la dia teh. Soi la dia telah poi beneng bet ngabisar ipa klam dah sutu teh. Ala pendam kum ta. Ngaklam pen i ke jinglong babahai ipa. Akhlam pen i kata ke jing le babha jong kata ke ai ke jing penem bala nasin tur jonga ka khlam mi ka tin jong ka jing penem kami pen man ka tin jong ka jing penram te pa ban hadien jong kata ba kawan ka jing sotu nga pen map no tra kala bomot ngam ju kudup ipa hoy tang kredit nga kudup hande dalah kham ha ta kapor nga kudup ipa ong pa akan mau sa ikin tin ong pa ngine le lang ka tama ong ngine job lang ong kani ka kiat pim la ban ni pa ngane rap pi te hang ta ipa yam ikudup nga akan mau sa bi kudup so kwa banyam ringa pen apa nomor pada page live yang saya lihat. Andai dengan perkat ya kata am galong emosional ba. Ambar kadi kita kapor amba yok kudup khadu ipa. Ba hadin jo kata ipa si tom no sentan hi te ka poi kapor no hadu bin daklat sentan ba. Akhram yok kudup si ipa. Te nadu dangret kadi kata kapor ba ngayok kudup. Berkata kajing kudup kolong ba Islam ba ngasu thu ba kata kajing iye jam jing ipa ba kajing iye jonga. Bat ngong pa ngani rap be. Di pa ri yong map ma kuan ba ke bangala le ya meta. Map ya ke ba bangala le pen susi hayeng hasam ne ba pen le ran hayeng ipa ipan map ta kapor. Ngong balei te ka ja kata ka jinglong na ngata bros kata. Asu so hok hala di ngaklam pen i ke jingle ba ba. Te ka klem mat bale kum ta pan. Ba pitip ngayo idea ne kata. Ban kedom. Ni pasto bantai. I pastor bantai akan maha pariwan kenduk first time ipa jengi hayeng ipa jengi telong be indawan pastor bantai teng an perkelumar hayeng ngi men sim diskira ngatiap babun na pedeng cefiro kolongom dah oh ki bapet ro dia hang ni ba nget balong kom ta senda be mat kom kata ngong ba na yeng ten don bi manu ba persya ba pastor bantai te hang ta kasngi don je sengelap hadong jengi ba di pastor bantai iwan ba pastor molong iya bun ha ba yawan hang ta Barkum ta email laong ba manta kasi inwan pastor bante hiyeng ti ipa ang sadan lang pa tay laong tang suwan ila penengkam ka ketin dik tin si dawan utu nong pen prakiu ja dawan itu tengan pen kelumar bet bat hakata kasi piti bilayo ida di buat kambon baniki ibu judi bahata kasi am gila su soccer ang bet kermah bawan jong pastor am ngiju ba ngisap bit sis kabra la ka jong ngimsa ipa bin wan deh dia wala kata haro ipa iwan kenang we ken. La ya ipong si banian putelingkot. Beneran kenang jujur kata. Masin kendu ipa pat pastor bantai pi ikijing long pastor bantai kumno basyurki jolly bigum ta. Ikdop kan ya ipa. Masin kedop ipa katu kajing dom i pastor bantai kelet. Bat andalalet pastor bantai yong ngi ngalet jisteng no bar pastor bantai. Tengah yu kabor jong kajing syai. I pastor bantai ili isi siya.
Handrai kam dia ke jing li jung i ba pen kala ba mot i pa. Handrai kata ke jing sai bi ke badan hapo jung i. Bi dan yu jisu te tau u jing sai. I sei kita ke jing le ba ba ke jung i ban kedup inong buat. Katu jing sma. Ban la buat ha. Kedup bi dia. Bi situ i bong nong buat jam ke situ ni. Sam la jau she. Pastor kedup bi dia. Barang tah bang apet yam mi pastor banteng dah sisa. Kapen kelai pa. Padahal kata kasih bangaru kawan kejingkan mau ngapanan kam ke idea jang pastor banteng. Nak kedop bi pa. Iro itu. Pir penan kam teng idea. Iman? Iman? Wadong ke kentai hang dia. Inong nong buat di kedop ben. Tamun kenapa mut? Dera. Dia keluar ke dalam long. Tamun kenapa mut? Si di kedop ben. Para kentai tak kam nilai dah. Sendang kerap kentai. Wah, mendai macam di kedop keluar. Dia, ke bangku apa orang ta dari peni kijing le abah. Karwan ra ya kijing kelah, ha kijing bijing bra. Badehang ta yo jing yero Kepa baham nek. Kadong bangi ngisa kembang juang, ngisa keran ben baham mensua namar jing ipa. Hari nadu pat boy wan nu jisu am. Ngiyo kijing yero lah. Namar i kijing le abah ke jong ble. Iman. I tu ya kata kijing le abah. Mensua ka yang kebedom mentah kalalong kijing sai. Namar kadege kijing le babah mano bayo ai keburu empat yo kepa tadi kata bengi kwa ban hikai pi kini yo pi yo jing sai kijing jong pi yo pi ya kata pas hapo jong pi ba pin sei ya kata ke ai kebadan hai hapo jong pi ke ai ba pidan hapo jong pi ba pidan kijing dom pin sei kijing dom pidan kijing bitar pin sei kijing bitar pidan kijing bisar pindan pin sei kijing bisar pidan kijing thlom pin sei kijing thlom pidan kijing bisni pin sei kijing bisni ke ai ka ba pidan am pin sei kata teh kata kan kejing jing long jing sai pisai ya ke e ke bapidan tak ada oji su soang kam de pia jing sai pio yo jing sai de tang ya kani bo ji su ong de tak hinyo teling along de tang ya ke jing sai ong piru pilong ke jing sai jong ko pertai iman namar ya kani laju long teng sa mano ini pet ha kani ka pon na ka tin ke jong blai na Ezekiel le nong ka ba arbu pra la don we na ke jing thau ke jong blai uni jing thau jong blai am uni ro la judan teng ya kani ke jing sai Ezekiel le nong ka ba arbu pra ka khot ka ba khat lai ter agar par ka prisoship team la dan sebab pilaban wano prisoship team ka khot ka ba khat lai arbu pra khat lai ka ong me melong ha eden ha ka peru blai mau koridor baro ubalong ke jangkup jongme. Barang di kebatai sepang tinggi mau koridor ter kapoi sing dekat ke ba khatsau kong kumne. Melalong ukhirup ubal asle ubaka bat ngalabu yame kumba melalong halor ulum bakhuj jong ublai. Melaya cerum seneng hapedeng ki mau bameding. Melalong janai hakelenti nadu kata kasngi bala pelong yame. Nadu bala asyam ke jimbam hok hame. Tengah dekat ke bakat nyo per kong kumne. Ka dokno jong me kalameng namar ka jing internet jong me malapen snew ya ka jing start na ka daw ka jing pernai ke jong me namar jong ka jing pernai. Te kani ka dekat Bible ka keren Jepang jong no kani ka keren Jepang jong ta weu angel ubagerteng Lucifer. Ubagerteng we Lucifer. Te ha ka ketien Hebrew yau ni Lucifer. Mah pila ban wat de kani ba di pastor la jukran na ka Porsche ni hakani ke jaka ban super ket mau biang ipi ketien Lucifer ka bemot halal kadi halal ya tahu hak ketien Hebrew angkum no halal HELEL halal mesti halal speed fi bakla tho ajkau LPIN halal de Lucifer di halal mo de halal HELEL halal ka bemot de ke jengmut jengka kedai the bright ones, mo dia, the bright ones. Lain kita ba pernai, mo kata ka ba pen thaba, yang lain the light bearer utau nongra jong ka jing sai. Sa sisir nai biang ka gentian, udewe nongra jong ka jing sai, the light bearer nongra jong ka jing sai. Lain ngala borong sa ka gentian the bright ones, lain utau we uba thaba, yang utau dei ka jing mot jong u Lucifer. Kata ka kerteng bau bleu la ayu. Handai nado bula le popat. Ka Bible ka klam ong pad yu bau kerteng Lucifer. La khot be yu setan. Oksoj, unong syukur, unong pendiap breu.
Kata ka kerteng ki babon ba ka Bible ka ai kerteng yo. Hari ka bakhampun sin baperan kam dei bet usaitan. Kata de kerteng jung. Mo. Handrei hang ni pat haba ublei haba Ukraine chapang jung. Hang ni udang long uta ubri ba pen thaba. O pen thaba ya ke. Pen thaba ya kata ka buram ka jong ublei. Ya. Ngala bonong ka buram jong ublei. Kating shan hadu kata-kata. Kata ka jing pernai ke bakran ha kitab jing kenpa uji sukres haba ulang ha ka buram ka jong. Kat ba udang don ha beneng. Kata ka buram ka jong utrai. Kata ka buram ka jong ublei. Ka phalang hang do. How ni Lucifer. Ban na ka di ban phalang shono de. Syakti ki wei pat ki jing tau. Kenang babaro kita ki jing tau ki badan kita ki wei angel baro badan. Ken de akom no ken yaro ya ublei. Ken yaro ya ukpa. Lingba kata ka jing syai ka bathaba ha Hari ke Bible ko ang pala siyam no kajing bamhok ko ba kwa asu ban ai ya kata kajing sai siya kipat ba nauble uangan ai no kajing sai kajonga tadei hang ta ba usyukor ba uthok ikita ki angel ba lai bantani ki angel ba mau ulay alam lang no yaki barkum ta ya kaparthei mentaro usyukor kumjo bat menta dan syu mano ban siyam ya kata kajaka ban long jing sai dan syu te mano Hadir belah hab mau ublei ukram thong pat dowe angel ukram ong yu angel Michael ngajaka jong Lucifer ngan thong nai me ukram ong ya angel Gabriel ru ukram ong ki wei pat ki angel ngan thau no the wei pat angel manta ban siam ya kajaka jong ni Lucifer ban long tau jing sai jong ublei par uang komno manta pat ujisu uang manta pi long ke jing sai pidan ya kapos ka bahe tam do ha ka ka parthai ban long ka jing sai jong ublei ban long ban thaba ya ka ke ba pipidan hapo jong pi ya ka ba pidan jong Jesus Christ ban thaba sino syakiwe markata di kamram jong Lucifer ma uyang ha ta ka jaka kentang ka tin jong blai ko ong hani ha tau lum kentang udan de ha tau lum bakhut halor jong tau lum bakhut jong blai melaya churum sineng ha breng to mau beding hang ni udan de ha ta ka jaka ba ka kamram ka ju ka de ban thaba ka de ka wei ka kam ju ka de ka ban nilam praise worship Sakawai pat kadai ka kamram cu pat ban leyo ban ai ya kata ka jing sai ban ai kata ka jing thaba she ki wei pat ki jing thau bakum ta kita ki angel ba ki wei ki jing thau pat kin ai ki jing ero ya ukpa hanrei ka jing le jok upat ki angel kim ai su ka jing ero ya ukpa baru blai u shop no sendan yu baru be no sendan yu pendu sendan yu na ta ka kam blai pat menta uang kom no pilong ma pi ki pat jing sai ero choi Kam de kijing sai jong pi kijing sai jong no jong Jesus Lucifer kam de kijing sai jong u te kijing sai jong no jong ble mentau wang persang men pensai dal de bat kadi kijing thau ke jong ble bu thau ram udah pen inuk sa te kata ubnai sngi bat perthai benai am dan jing sai dal de bat ule kam do usyem ya ka sngi ka jing sai na ka sngi haba ka sngi haba ka tishan haba ka thaba ka hab ka sngi hang no kitaki ka sngi kalong ka hab ha ubnai Bat kadi ka jingti shan na ubnai pat kalau ka wan sya ipat sya parthai. Ya, menakasngi kali ce sya ubnai, na ubnai ka wan no sya parthai. Dala dakka no ubnai dala di umla banai jing syai. Mot usyem mi ka jing syai na kai. Nakasngi. Da pim tip ya kata tip no ka sayan so ka batai kata. Mo ka kot na class 6 class 7 la batai sya pang kata. Bat uni jing syai. Uni ubnai. Ba ai jing syai ulong thik kumwe Lucifer. Ya? Nang tade ski long tek kumolong mano ublai ya taka perthai kalong tek kum kata ki wei pat ki jing thau bat ka kamram jong ubnai ka de ban sim jing shai na ka ski ban thaba sani se perthai ka kamram jong Lucifer ka de ban sim ki jing shai no ublai ban ai no sha ki wei pat ki jing thau man tau ublai la shop no yuni ubnai yuni Lucifer ublai shop no amar balai uangan pen thaba hi no daladi sumut dur ubnai te daladi man tawang ngam tan kam so e phasngi Ngan syahi dalade. Kemot ka perthai kan mla bandan jing syai. Kan dumbet menmiet. Marbalai ubnai daladi dan jing syai. Yaro ichoi. Te menta ublei pat uang hajaka jong ni Lucifer. Ngan thong no yano pat yapi. Yangi iwe piwe. Baro pi ki bapit life ro ublei thong yapi. Bapin long ke ka jing syai. Iman? Yaro ichoi. Bapin long tau jing syai jong ublei. Bamde shu jing syai jong pi. Menta wat pen isu ka jing bha jong pi ong trai ka jing bha jong me om shu ka jing sen ei jong pi ka jing sen ei jong me om shu ka jing sebun jong pi ka jing sebun jong me iman om shu ki kitien ki bakhor jong ong trai ki kitien ki bejam jai jai hande ka bor pat jong me ya rai trai
Dei syuk manga te. Hari di try hapo jangan takadau basong pen yo yo we. Ya jing syai. Barka jing keli mentang aku pan bu ipi bat piru ki bapet hakade kapor. Pidan ne em ya tau jing syai hapo jong be. Yo le si hadu mentang pidang sei tang kata ke jing syai jong pi ne. Tadi nampak kata babon ki jing ede ki dekut no. Bon kita ki jing ya keren kapoi pen ban ceng jing riu ra. Bon kita ki kam bengi pen pau sebar kalong pen ban ka jing ja buram yo blai. Namar blai ngimpat yo yo jing syai. Pipin i jing syai hari ke jing syai jong pi. Kam ding ki jing jaran khat bagi parasir ki pongjan li. Mar ki pen i ki jing syai jong no. Jong ki perkat baga di ki jing syai jong blai te. Hari kam deh. Hari kapor ko apa nama sempi. Wat pong ya kajan jong ki parasi. Wat pong kata kajan li jong ki parasi. Hari yo ya jing syai apa jong pi. Ini yang di kapor na jika syong ki jong. Ngindet kan hari kapor. Banyak doai akan di keleman. Ini doai akan di kapor. Inlet mana IT la di sutra but pi baro ki bapet ha ka por ki bapet life piru pilak ban dwai ha ka to ka jaka ba pi pidan but song dam ko sil dwai pendret how try barang try ngampat long jing syai ngampat yo tau jing syai ha ka jingem jonga but ha ka por orang try ngakwa no ban yo tau jing syai but ngi baro badan ha ka ka jaka ro pilak ban khabrip mat jongi kad bang gedang dwai ha ka por nam ta ki bapet ki men sim ko do try jisu ha ka por wan khmat ki jome Banduai ka try nam tagi ni para nam tagi ni kinban ki bakmi ki bapet ki try life hakari ka klep mat ka try jisu ni duai ka try nam ta jong ki iwei pi wei ka try jisu be hakani ka klep mat ka try sisa ka try me kwa yangi bangin yo ta ujing syai ka try jisu kenang bangila ban long ka ta jing syai jong ka perthai ka try kenang ba try kita ki jing le ba bha ki jong i apa kan me men yo ai ka buram ka try bangin dan ka no ka jing thmu ba kita ka jing le ka jong i bangin yo buram mangi ya matra hande ki baro de mame ban yo ai ku buram bar hakani ka por nga duai ka try jisu be hakani ka por am tai ti met sim ko dor baro nganget habaki IT yala di hakani ka por habaki pet ka try jisu be ka di jing kai habaki shashkor ka tien jong me try kin yo diang yo ujing syai ha ka jing em jong ki ka try mar me ma hukum ka try bangin long tau jing syai jong me ka try jisu hakani ka perthai ba try jisu men shimti ki man ai bor ki men sat bor ki ka try makin em shu maki atrai hari de mame hapo jong ki ka try jisu be makin long no ta ka jing syai ka jong me ka try kar khui ki we pi we ka try ai jing job ai bor ki ka try jisu be ko pa but dok ni doi ro hane ka por nam ta ki bapang ki pasitam ro try jisu dan na preng jong ki ka try ki baya ling ba ka jing e ki baya ling ba ka try ka jing khem jong ka jing em ka try ki baya ling ba ka try jisu be ka jing kerdu ha ka jing em ki baya ling ba ka ram ka sha ka try ni doi nam ta jong ki ya ka kamba ka try ki beran kam ki kamba ki beran kam ki jing pen khia ki ni amar ki jing pen khia ka try ni doi ka try ha ka ki por nam ta jong ki we bi we mashimti ki ka try ha ka kleman ha ka teng jing jisu ni doi amen Oblen kerku yipi in second do biang pat la siu blay pin se yo biang ka life ai big shakri jong blay gin yo ban sam tin je blay anget pin ai ka por biang ka jong pi ha ka siu blay ha ka por sam jen jan bi ku bis bon to oblen kerku yipi